Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u antor. Kublai pi baro kini hilong ki khubor bamta kasni. Kajila Meghalaya kalamat ka jingslat jong ka eryong bat bor Mariang kabla jia ha ka janmit sngi ublai. Kalawan ra ya ka jing Julor hadu sauspa prapulai teliki yeng bat palat arfkundai teliki blong kila syakta. Na kaliang umentri rangba ka jila ulapan na ka jingiarap syakite kilanon banyarap lingba ki bor penya district. Umentri rangba ka jila Konrad Kisangma hagas nginingkong ulay thu ba ula de betha iki deputy commissioner bakin pinsted ikilat ay jingiarap syakilanot bangat haki jing syak lingsyam Mariang la kumno hapo arfsaw la ni saw phopra kinta. Kani ka jing betha kalami hadin ka jingwan lingsyam kinsan ki bor ka Mariang hakeleng ki benta jong ka jila hakani ka sngi ublay. Umentri rangba ulay thu ru ba chief secretary ula dep ru ban budin halor kani ka jing syak lingsyam jong ka Mariang. Nalor kata umentri rangba ula pentip ru ba ka sarkar jila kala dep ru ban menjur ya ka polisi ban aibor hakitu ki badai pen na ka benta ban ai kilat jingiarap ba kirki syakilanot nadu usnem baladem. Kumta menta ki DC kimdan kamsyu banayo jingbit na ka sarkar jila na ka benta kinu kilat ai jingiarap hendrai kilat ban shimhi karai ha ka bor jongki ban pinpoy ya kilat ai jingiarap kenthop wat ban sam ya kitiar ban shnaying kum kitin sop ying. Ya kani karai lat doon la de ban ai haki deputy commissioner ula ong. Kadkum ka jingken bela ai de ka state disaster management authority SDMA artli ki ying school kila sya jinrat ha eastern west Khas Hills bat ka way katnom jong ka ying mani kila sya rong ha wapung east Janti Hills. Ka jingdon jong ki briu ki bela sya akta ha kani ka jingwan hab upria uslap bar ka eryong kala kot sya ka khandai spak sab khandai ngun ha baro ka way ka jilla. East Khas Hills ka SDMA ka pentip balai teli ki CNRD block kla syakta ha ka jinglin shop ka eryong bat uslap ubajur bar kini kidai ka mauring keneng mau kenro bat ka mau plang blong. Ha mauring keneng block ka way ka shnong kla syakta na ka eryong bar hadu arfway teli ki yeng kila syak penjular. Ha mau kenro block ru ka day ka eryong ka blakta ya ka way ka shnong bat ka way ka yeng kala julor na lor laingut ki briu kila syakta. Kat bah mau plang blok kalamat ya ulap ba ubala penjulor ya lai teli ki yeng ke SDMA kadang lum jingtip ya ka jingdan ki briu ki besyakta ha mau ring keneng bat mau plang blong. Ya ki briu la syakta la penkendria no syaki yeng jung ki bahayeng hasem bat la samru ya ki marba mardi syaki. Selat ki bor ke Mariang Julor hadu sauspa prapulai ki yeng syakta palat arkundai teli ki shnong ha ka jila. Eastern West Khas Hills ka SDMA ka pentip ba ka jing penjulor ka jur Eastern West Khas Hills na upria bat ka eryong ha ka bahadu khat sau tuli ki shnong kila syakta bat hadu hendrip khandai tuli ki yeng kila syak penjulor. Lai thuru ba artli ki yeng school kila syak penjulor ha ka eryong bat upria. Lai thu ba hadu sauspa khat laingut ki briu kila syakta akani ka district bat hadu sanpau hector ki jakarep kila syak penjulor. West Khas Hills ka Nongston block ru kala syak ta jurba ha upria bat eryong ha ka bahadu sanpo artli ki yeng kila syak penjulor bat hadu arspa sanpo ngut ki briu ki la syak ta. Ha mau shinrut blong ka eryong kala lin shop jur ha ka we ki shnong bat ki don hadu khat we tli ki yeng ba syak penjulor bat sanpo ngut ki briu kila syak ta. Southwest Khas Hills upria ubajur ula linshap hagani ka district bat ula wanra ya ka jing Julor haki hindriu tuli ki shnong ki bahap apo ka mau kerwat CNRD blong hadu arfriu tuli ki yeng kila syak penjulor ha uni upria bat hadu shispa san khundai ngur ki briu kila syak ta. West Janti Hills kani ka district kalamat ika jing linshap jong ka eryong bat artli ki block kila syak ta hagani ka jingwan kala air bat kini ki day ka that lasken bat amlarem blong. Hathat lasken artli ki shnong kila syakta bat sautli ki yeng kila syak penjulor kat ba ha amlarem pat tang ka we ki shnong kila syakta bat ka we ki yeng kila syak penjulor. East Janti Hills hagani ka district tang ulap ba ula selat ya ka than bat wanra ya ka jing Julor haki artli ki blong ba kentup ya ka wapung bat saipung blong. Ha wapung blok ka we ka shnong kila syak linshap jur bat artli ki yeng lem bat ka we ki yeng mani kila syak penjulor bat khat prangut ki briu kila syakta. Hasai pung blok tang kawe ka yeng kala syak penjulor bat nyongut ki briu kila syakta. Ya ki briu ba syakta la penkendria no syaki yeng jong ki bahayeng hasem. South Garo Hills ka jing ha pria ka bajur ka day ha bak marablong South Garo Hills bat ha kani ka than hadu arspa prapu artli ki yeng kila syak penjulor hendrei ha chokpot pad
Kala salat ke eryong hado ba shipau tli ki yeng kila syak penjulor bat salpo ar ngut ki briu kila syak ta. Ke SDMA kala patha e baro ki District Disaster Manager Officer DDMO ban shimi ki sinjam ha ka ban net ai jingiarap ya ki briu ki ba syak ta.